te perlok sa chisin ngalayo biang bane kendo bat phi na upi pale channel te nga kwa ban wanra shphi ya kane ka topic ka don we perlok uba kren uba labata shapang kata ka jingim ka jingya lenti ka jong une Martin Luther kumno umi na ka balang Catholic kumno ula seng pat ya ka ne ka balang Protestant bat ngan phai shphi khndiat na kata ka jingim ka jong une Martin Luther bangan ya thoi phi bat une perlok ubala kren ya kane ka topic haka jing shisha ude ban kren be thik kat kum kata ka jingle ka jong une Martin Luther hakata ka jing em ka jong u andre ka jingle sneu ka jong Martin Luther bat ul ko no sneu sha ka balang Catholic ka jingle bha jong ka balang Catholic ya une Martin Luther bat u ko no ba Martin Luther ba ule bha ya ka balang Catholic ka kam le bha ka jong ka balang Catholic ula pen le bha ya une Martin Luther bat ka jingle sneu ka jong Martin Luther upen kono sneu sha ka balang Catholic haka jing bata ka jing seo thu ka jong ne khona te nga pat ngan pata ye phi shapang ka jing im ka jong ne khona one Martin Luther kata ka jing ya lenti ka jing im ka jong u Martin Luther lakha ya u haka chipho tarik unai wing haka snem chia jar sos pa phrapholai kamot haka ne ka snem gala kha ki kimi ki jong u yo ne Martin Luther haka snong Germany hi nangta pat hadin kata uni ki kimi ki pa ki jong uni Martin Luther ki long ki bru ki baduk haduk kata ki baduk tasam haduk kata bat kene ka jinglong khna ka jong Martin Luther ula dap chisnem hangto bat kata ka jinglong khna ka jong Martin Luther ter kata ki snem ki jingya kita ki por ki jong u bat ula long uta khna ubalik krong man la ka thlu yeng jong ki breu tang ban yo ban pendap ialah ka khpo ban pendap ialah kata ka jing thangan na ka khpo ka jong u bat ula le krong man la ka por man la ka janmet sa ki yeng breu kumto ban yo bam na ka banta ka jong u hadenang tapat haka snem shejar sanspa iwe ula rong sa ka university bat hadenang ta haka snem shejar sanspa san ulas dang ban pule ya ka Mr. Degree bat hadin nang tapat ulalong way na kidkhot jong ka balang Catholic hadin nang ta bat ukila pen kentang bat kila aibor yo ba ulong kum ulong do jong ka balang Catholic hakane ka snong Germany par hadin nang ta kato kan snem uni Martin Luther lotre kam kum uta ulong do hakane ka snong Germany kum ulong do soble jong ka balang Catholic hadin nang ta bat ulay kendu bat kine ki rangba bat kita ki bakra bitri bat kita ki patsha mo hakane ka snong Germany bat ulay suboi bat ulay de chimut bat ki hakata ka jing penya ya ke hima sima na ka benta ki jing krabor life ho jai rukom mut kata ka jing pen khrau ko chung u bat kata ka jing hikai ka chung u ya shu kat kum kata ka jing hikai na ka balang Catholic ki ba ayo ka bor na po rom mo na ka balang Catholic henry ula yai lai ya kata ka jing tha ka chongki na po rom henry ula yai be na kata ka jing sansar ka jong kita ki patsha kinong sansar hima sima bat akila hikai bat kila pen krau bor yala de life ho jai rukom mot hakata ka snong hakata ka balang hakata ka snong Germany kum bakren we une khuna uong baka balang Catholic kala hikai ki paiba saka ta ka balang sanhima sima henre nganong phi ka balang Catholic kam sem la hikai kumta namar kala yasha ya une Martin Luther hadu chisnem kanthi ba un kala ka bamut ba un 15 biang saka jing hikai ka babha jong ka balang Catholic kat kum kata ka jing hikai ba jing tha na o Jesu Christ ba hikai o Jesu henre une Martin Luther pada ka jing e dei perlok ka jong u bar kine ki rangba bakra bitri bat kine ki patsha nane ka po jong kane ka snong Germany bat une Martin Luther ya kane ka balang Catholic ka bape ka bakhmi ma u hakata ka snong ka badon ma u bat ka snong ka bakha ya u bat hakata ka jing pe ka jing khmi jong une Martin Luther bat kine ki riungai jong ka balang Catholic kila jingjar kila sosat hadu kata namar ula pensitom ben yeki bat ula le ben yeki hadu kata uda ong lada pimtre ban kala bat bod ya ka jing hikai ka jonga ban bod ya ka jing hikai na kane ka balang Protestant kamut ba u sap pensitom ya kata ka jaka ka ba kisong kisa makiru u sakne namar kata ka jaka ka buta jong ka balang Catholic ka ba
kabalang Katolik kini ki pop na po Rom kila ay ki baduk ki barangli baki syong bakin sa barki hakata ka jaka buta jong kabalang Katolik tene Henry kane ka jing sensar ka jong une Martin Luther da ka jing hikai ka jong o ka jing bot ka jong o ya kata ka ain ka rol jong kini ki jong une upatsa jong kini ki rangba bakra bitri bat ule de jengbuat bat ki ula de lut ye kita ki caka buta jong kabalang Katolik hapo kata ka snong Germany hakata ka Paris ka ba pej ma u ne Martin Luther berkata ki khande ko chiap jong kabalang Katolik keleng ki saudong saukun jong ka snong Germany kamut ka caka ka ba u pej ma u ka caka ba u long kum uta u fadar ba pej ba khmi u ba hedo hakata ka snong Germany ula de lut ye kata ka khande ko chiap ki jong kabalang Katolik ula aya ke pisa bala ula ya de perlok bar umneo patsa bar kene ki rangba bakra bitri hakatu kapor kene ki rangba bar kene ki Briu jong kabalang Katolik ki baduk ki barangli ki la shabe na kata ka khendeu ko chiap ka beki shong ki sa bar ka khendeu ko chiap jong kabalang Katolik ru uneu Martin Luther ula de lut rengan ong pe kam de kabalang Katolik ka bade ka ba yai sakama ka ba yai kutkum kata ka an jong kata ka hima ka jing sensar jong kine ki patsa Rom ki ma Henry unehi o Martin Luther ba chet skor ba chet kala ya kabalang Katolik uhi balik hikai ya kata ka jing hikai kumba ka ta ki briu ki ba keno kabalang Katolik ka hikai kala yai lai na ka kata ka jingai ka jong ublei kata ka ktin ka jong blei Henry une Martin Luther uba yai lai na kabalang Katolik ka jingbu ka jing ptha jong kabalang Katolik na po Rom ba ude ban hikai tangi ka ktin ka jong ublei umde ban yai lai umde ban hikai bakala ya ka ktin ka jong blei saka kam politik re une Martin Luther pat ula yai lai ya kata ula hikai ya ka ktin ka jong blei saka kam politik re une Martin Luther ula de lut ki khndeu ka chiap ki puta bat u la le ben ula bom penyap ula pensitom ya kini ki briu ki ba ngai ya kabalang Katolik hadin nang ta ki briu barok khoi ki badon hakata ka snong Germany bada ka jing sensarang ba jong kini ki patsa kini ki rang ba bakra bitri bat ka jing ede jong une Martin Luther bat barok ki briu ki la kala lut sakata ka balang Protestan mo sakata ka balang Protestan ka jong ne u Martin Luther mat hakata ka jing hikai ka jong u barok ki briu ki la ting ka jing yap Andre hadin kata ka jing ting ka jing yap ka jong ki bat kila kala sisindon sakane ka balang ka jong uneu Martin Luther bat Martin Luther hadin kata ka chisnem ka balang na po Rom ka Katolik bat kini ki bishop kila khodi o bak wan sakata ka dorbar ba jong ki bat kila penjem kila panmap kila khot biang yo ba un kala ka ba mot ba un hikaya ka jing shisha na kat kum ka ktin ka jong ble na ka jing hikaya jong ka balang Katolik Henry une upat Martin Luther tre ban kala ka ba mot tre ban hikaya ya kata ka jing hikaya ka jong u mat kata ka jing hikai ka jong u ula yai be sakhamat bat hadin nang ta ula job e kata ka dorbar tre ban kala ka bamut bat kini ki bishop na po ka balang Katolik na po Rom ro ki ya kata ka mon ka jong u ba u yai lai ba u lei kat kum kata ka jing ang not ka jing thang ka jong u ba ki ai ba yo kata ka mon lai loi ba u lei u phet chano kata ka jing pentre kam ka jong ta hadin nang ta bat ka wei ka kanthe ka ba ka reunion na ka balang Katolik hi ula ya phet lang bat kata bat ula ya songkha bat ula ya poi kha bat ka ha u jiliu khalai tarik ha usnam chiajar sanspa arphosan u Luther ula ya kentiu kurim bat kane Gabriel ka ba ka de ka reunion bat hadin ang ta une Martin Luther ula yo ya ki khon nyongot ki khon jong une Martin Luther bat hadin ang ta o Martin Luther hakapor ba o ya tho kurim bat kane ka reunion kala don arphon rusnem bat kerta ka jongka bat Martin Luther pat ulaya shongkurim bole thokurim bat kane ka briu hakasnem ka jing kerta ka chungu ulayo sa phowesnem kerta bat hadin nang ta
te perlok tangkine khoble sibun hakane ka topik ka banga wanra shaphang Martin Luther ka nega long ka sin ka banongkong henre phin sayo pat saka patu ka pat ka baar next saka we pat ka video henre ka ne ka video ka banga wanra shaphang Martin Luther ka ne ka dei banga patai be tang shaphang ka jing im ka jong Martin Luther na do ka por ba u kha ka lakha yo Martin Luther bat hadu ka sngi ka ba Martin Luther ula ya shongkha shongman bat ka we ka kanthe ka baruniam te hakane ka video perlok tangkine hi khoble sibun tasnya bha like sa comment bat sa share bat lada phisyo tunat susu to sape hakapatu kabangan patai pat shaphang ka jing patai ka jong uneu khonna ba u yo compare bat ka balang catholic bat ka balang protestant bat ka e ka jing ya pher ka jong ki ka ba u la patai henre nga sa patai sha ya ki ka e ka jing thali jong ka ding phana u jisu bat ka e ka jing don ka jong u jisu halor ka ding phana bat ka ta ngan sapata ye phi next ka wi pat ka video hakapatu tangkine khoble sibon